Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Jingrwai thamai ka bakarteng ri Shongpdeng Pyrthei ka de Jingrwai ka ban sapalai Paidbah da ka kenhun daminat ha ka arphuai Tarik Jylliew arja arpasau ha YouTube channel jong ka kenhun daminat ka jingmut halandet jong ka Jingrwai na duk ki rukom ringdur ha duk ki kentien bat ki sur Jingrwai ki batai phang ka long tanrai jong hanyo trap hanyo skum lajit khnang ban palat ya ka Jingrwai ha ka arphuai Tarik Jylliew ka baju rakhe kum ka World Music Day ya ka Jingrwai la roi do upriyo lalu